Khublei phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Lida Basaiawmoit. Ka kyrteng jong nga ka dei Lee Marbaniang. Bad ka kyrteng jong nga Michael Pyngrope. Bad ka kyrteng jong nga John Nongrum. Bad ka kyrteng jong nga Pynlin Mawkhiew. Te hangne mynta nga don ban pyntip sha phi ba na ka liang jong ka Shillong Artist kan sa shoot ïa kawei ka music video kaba thymmai kaba dei ruh shaphang ka football. Bad ka dei ruh kaba theme song jong ka Shillong Artist. Te ban tip kham bniah ngan sa ai phi sa i bynta khyndiat. Te ha kane ka music video phin ïohi bun bha ki nongrwai kiba paw jong kane ka jylla Ri Khasi. Bad nga kyrmen ïa ki paidbah baroh ba phin ïa wan kyrshan lem ïa kane ka music video bad phin don lang ha kane ka music video. Ka sngi ban shoot ïa kane ka music video ka dei ha ka 2 tarik bnai ba 10, 2024. Ka por ka long 2 baje janmiet ha madan heh. Ha madan heh Mawlai, sa ïa wan peit phi ki paidbah, wan ai jingkyrshan lem ïa ngi. Khublei shibun. Te khyndiat nga kwah ban pyntip sha phi, ha kane ka music video ngi la leh baroh ba ngi la trei shitom ha ki nongrwai hangne kiba la ong i Meda, kiba la shim bynta lang, kine baroh ki nongrwai kiba dei ba la paw ha kane ka Ri Khasi jong ngi. Te ka dei ruh ka big ka collaboration kane ka video mynta. Te ïa kane ka video la ngin shoot ruh da i Bah Elvis bad i Bah Banshan. Te nga ngeit skhem ba ki paidbah kin ai ka jingkyrshan ïa ngi. Namar kane ka dei ka sien ba nyngkong ba ngin pynmih ïa kane ka music video shaphang ka football. Namar bun sien ngi shu pynmih video tang shaphang ki film lane ki series. Hynrei kaei kaba long mynta kaba ngin pynmih ïa kane kaba mut ba ngin leh sa da kiwei pat ki kam na khnang ba ngi teng teng ngi la sngaid, ngi la long kumno, ngi hap ban trei ban kilan met. Te kumta na ka liang jong Shillong Artist ki la form sa ïa ka football. Te khyndiat nga kwah ban kyrpad ïa phi ki paidbah, te ngi donkam ruh ki supporter ha kato ka sngi ban ïa don bynta lang bad ngi ha kane ka music video, ban don bynta lang bad ngi ki Shillong Artist. Te lada don na pdeng jong phi kiba lait ban wan, sngewbha ba phin ïa wan ban don bynta lang ha kane ka music video ryngkat bad ngi. Ka lada phi wan, phi sngewbha ba phin wan ha ka por ar shiteng, bad lada wat nym lehraiñ, wat nym tieng, sngewbha ba phin wan beit ha ka por ar shiteng ba phin ïa don bynta lang bad ngi ha kane ka video ryngkat bad ngi ki team Shillong Artist. Bad ha kane ka team Shillong Artist phin sa ïohi ym tang ki nongrwai, hynrei ba paw ba paw baroh ki Shillong Artist, ki nong act film, ki nong act baroh ki, aka ba koit kin sa don lang ha kata ka sngi. Te khnang ba phin ïakynduh lang, sngewbha ba phin wan join lang ha kata ka sngi, khnang ba phi ruh phin ïoh ïa ka jingsngewtynnat bad ka nongna jingkmen ma ha kata ka sngi ba ngin ïa don lang ha kawei ka team, ngin ïa shoot lang ka video bad ryngkat bad Shillong Artist. Te dang na ngi ki team, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te ka long na.